yang syukur pat ya pi baro ki pradhot Sobha yali kamay no mentag janmit na ya pen blok show nang ni nomor playo banyak kamay sok mensia yang kata lagi ya jenjap Hadian ka jinga khi sange kamai jing kinongnya kali kamai taksi menta kasngi ka khatlai thare kunai tung 8000 arpulai hababon ki taksi kila penyeng hajan umat kiang nang ba kabalawan ra ru ka jing heng kali kada ko jinga khi kinongnya kali kamai kalong halor ka jing pen mi hukum ka DC jong ka East Khasi Hills babaro ki kali kamai kinyat all but even number namar ka jing heng kali ka basha palat hangni hanong ba shulong hakajan mi juga khat ar tarik hi na kalyang ka sarkar ba ka DC kila don jinga lang banyak kran hakajinga dei ba ka jing sange kamai ki taksi bana kalyang ka sarkar bar ka DC kala weng no eka hukum mi ki kali kamai ban yad odd but even number pradhot pro na kalyang ka jongi hi kun kasang ilawan banyak kendo ya ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District highway day bar kani ka jingja ba sujas sendat mo jarang khat bros kata naduk sitrik bakal ay to ka order ka kram lolong no ka kram pentrai kam ya katakan Henry kensan minta ke step deh kalau pentrai kam ini kan kram ba jing teplut jong baro tendai ta ka penlengo ya pi wi pu wi pradhot jongi ba pin hap yang kum ni kroi da ka ba ngi kram penbor dak liang jongi kaseng ta ka dei ka ningkong ka ba ar ba kalong ka ai ka ba ngi minta ngi nyolong teli lang ka wei ba ka jing kram jongi minta ba ka DC kalong bai ba ailat ya ka DC ba ka nyong meeting minta sau baje ba ka ngi hapo ya ka nyong le ni pra baje kan sai ka kubor ka ba la ka banlong ka ba snowsi la ne la banlong ka ba bha la da dai ka ba bha ya ka mai sok men sim na do la sai henry la da dai par ka ba sneu ngin sai song isi kerki na kalyang ka jongi menta hiru ka janmet ba kumno ngin sim pat ka wei ka senjam highway dai ba ka ne ko order ma biangam na kalyang ka jongahi ka sudai ban ai kublai karpang pi ki perkhot kulai tristom nado menem step ado kat menta ka no paisni baki ki baro kijing ye sa sistem kijong pi kilapoi senjap ha ka bi dei ba kane ka jing penni hukum na kalyang ka district magistrate man phaya chisni ko chisni te na kalyang ka DC hi menta ka janmet kala a ka khubor sangi lingba magistrate ban lingba DSP traffic ba lawang no ya kane bat kin sakhat pat hakiwei pat meeting namar ba hakini kiwi kisni gladat ngamtip pakirai bat no te nangni sakmat nakalang kapor jong sensar jong ka sarkar ne kapor sensar jong district kin sakhat yangi bangin yakran lada kalong kuno kumnoru nakalang jongi hingi penebet benong ba ngi te ngin tra benong bangin ya sisni pot sisni nginya bet kemajuan namar ka khajraru ka khammat yangi te halor kita nongrem ngi pensairu saki Bordong district benong ba hot ngim bisni ya kita ki riu pat ba ka jongi ki ba IPL apo kot Henry katum ka PAL kolong ban penmentoyu pat ba Henry balai pat hinyon pat ya kali jong pat ba ka taksi ka dei ka public service tunong file PAL ru file nang menta jingbet jingbiang jong public te haba pi kwa banong ma pinai ot ini ben nakliang jongi hingi kran sai ba ka taksi habro ko district kadantang sanhajar tam AA hapo sanjar arspa kat ba ki kalai private pada ki don hadu arlak life hulai hajar tam kat kun jing pensai jong DTO tenang kalian bunyi ni om ade benai hat ani ben ni kli private om yang ni kli bangi sewe hajar ba ulo siu hok ek hajna kumta hiru udai ban yo ya ka hok haba ngirung la siu hok ek hajna kum karut tax lada kadan kono ka jing thang kali ngikir pat ek sarkar ba lingbak tuk pisa jong i bangi sew ban penhek surak penhek sai surak nado la sai bat nado mata kecan met hiru pila banyak kamai sok mensim no lada dan biang kiba penuet nang ne semat nginya teli biang kum si le pelut por angni bro si namta ke jing bha ke jongi borolang hi kinonya kali jong ka East Khasi Hills Taxi Welfare Association dengai kublai sikade se berkhat bias no ktilang pani di ailang kti kamuan kti kadiang dia tirilang pani namta ke jing bha jongi borolang te habai dei bermata kesini kei ke bagi layu menem step tengiyo ka order ba kenya yo event hadin ka tu ngilai syong perkhat sipor hadin ka tu ngilai kendui ka DC chapo office dan tu ka DC ka syong meeting bat ki minister kabinet sau beji te hadin ka sau beji pan tika nakliang jo DC pan magistrate la phone mentat changi
Dia nakaliang jong kata ke percaya nakaliang jong DC Masjid ngan ailat yu presiden nang ba jungi mo ba jarwa percaya halor kata mo.